Tikundu perlok kumning lai kendu biangsa sisien lingba nakane ka channel. Ngangit ba hitu kipor kiba mensyo kidon kiba page ya nakane channel ke jonga ka bangai ka teng basan blog lai ka de hitu kipor kiba mensyo hadien jong ka tu pan ngajar nakane ka rensan bat menta pa ngalami biang nakane ka channel. Bat kane ka channel nga sedang bangat tenbha. Nga sedang bangat tenbha nga sedang biang nadu na bos dang ha kitu kipor mensyo nga permi ini ki videos bobon ki blog sepang aji em go jonga ma ngasni teng ki drama ki skit kiba record ki bang permi te henrei pat ngala perkhat pat menta bangan penthamai no bat bangan sna no ya kita ki content kiba compare bani ki banga ngale mensyo ha kitu kipor kiba mensyo darukom perkhat ke jonga monsnai konten kolong banga keta lut ya baru khat ya kanu ke benta ke ba nga dan interest nas sedang bekta te hadien ka tu ke berkhat ke pelong nga pat lingba ka jinya juga por ke pelong nga bangan du mensiem bat bangan nomna asyu bangan pemi konten si kum tu kidon ruki jingja ki baja ka jingem ke jonga ki ba ke pelong nga banga hap ban wat shoy le de bat tat hadu ko ni ke por ke benta kade hadien bang ayo bang ya kendu yo ukut freeman lengba ni ki trainings ki ba UI kala penlong yang ba katu kending yo bodong po jonga bakan ing biang te bat ka pelong yang pat pangan sedang bangan mi perthai biang kumne ko mangalong te perlong lingba jong ka channel mo lingba jong ka channel ka banga kwa ban IFE ha ka ni ka por kolong ba nakwa bangan ai kita ki content kiba long ka jingyarap na ka benta jong phi ka ka focus ka jonga menta nang ni si khamat ka long na ka benta jong phi ki samla sinrang ki samla kantai mdon ka kam ka jam ka bobyang te nga kwa bangan wan bangan ai min si mi phi da ka ba ngan pruit lenti ya kata ka lenti ka ba phi phnya te lada ma phi la ba phen ya trailang bat nga da ka ba phi comments yang lingba jong kini ki video ki bangan sapen mi ki kanong katakas connection hapdeng jonga bat phi nga kwa bangan le bha lingba nakani kerensan ya phi ki samla tekat bala la ibor I jonga I bangadon na kwa bangan ayengta shapi mangan ya samlang bat phi lingba ita isap ipong I bangadon lingba ita ibor iboret I bangadon bat nga nget scam ba kan yarap ya phi fakalenti ya ka jong phi ngadon sibun nga suthu halade kat bangala ngadon sibun ki skills ki mangadon nga kwa bangan hikai ya phi wan yalam nanti phi dingba jong kita ki skills ki boper kiba phi ru kidan kam bantep nglo ban suthu ban snai hi pat nga stang ban tre te ki kam hatu por nga stang hi ban tre hi da ka jong ka khti bat daka banga tre hi laka jong kakti nya penwan nga suthu ya ka kam kolong komno bat kumta hi lingba jong kini kisnam nga yo ban hikai chuki pasuki yele de suki pasuki kat hadu menta ngala don daki brio ki ban yarap yang ba pentre ki kam ki jam ki jonga kolong bak kidon kam subscribe like share ini ke video kidor ki perlok ki jong pi don perlok ki jong pi mono ki bodo jigar man na haji yang ma kebaik do iki haji em ko jom ki bom tep chino si bandai chino kolenti bandai shem ya khani ga link jong kani ka channel sen shaki kata ka dei ka jik thumu ko bakong san e ka jonga na kwa bon yarap na khmata jong phi namar na tep ki babon ki samla pidon e kasap ka phong henrei tan pat ban guide ya phi na ni tan pat ban yarap ya phi ban ra ya phi kham hajrong te katao nakaliang jonga lingba nakani ka channel nakwa bangan ra epi chajrong khana bo phenmi phenlei ai hajing em bojong pi te matangi don kam ba ngen pen I shapi ya ka ei ka bangi dei ban le nang ni sikhwan te bat ma phiru ki don kam ban bot ki ban check any ki videos ki jongi ngen upload any ki videos phi comment ha ki comment section ja bokan comment da kanu kono comment ani fila bonton kino ki jingkili ki jongpi ngen ya le kat bala banjuba betu ki jingkili ki jongpi tamba ka ikabagi ko anak ni channel ni ko tangi tik samla kiba ton ka jingmot ban
pendon kam hok ya kasap lada pila pendon kam hok ya kasap kenong ngang adon kani kasap ngan presitom nomata ngan penjana ya kani kasap batang napo basan ding dok muna YouTube channel kila ban ketiu yang ni kloi banyara piki buku kita andre mana ubriu don la kajong kasap kopong man la kabriu don la kajong kasap kopong bat kata kasyong happy kumno papen wat yala dia ya kasap ayu ko bapi pidon pila antre penjana yala dia hakata kakam hakane kejat beriu ko jongi kaju pensulur lani kajing lam lenti kaduna bah hadu kata-kata hakane kejat beriu ko jongi kajing pensulur ki samla ko jongi di takadau fi ki samla jongi mata ki babun ki ngop no haki jingdi ki bosniu haki lenti ki ba thala bat kajing em ko joke ko sujot no kumto ngam kwa shu bik samla ko jongi ken long kumta ngam kwa shu bikin habanya ya kata kalenti na kwa ki samla ko jongi ba phi phnya mi shakhamat ba phi phil pen yala dia mi shakhamat bat ong ba nga ngam du jingkermen bat manga ngadon kasap bat dakane kasap ko mangadon ngan yakhon bangan la bangan pentebet yala dia pentebet susu yala dia pat ngan la bangan yang hala ki jong ki kejat kata kadika ke bakong santam ke bapi pendon hapo ko donut ko jong pi bat hajimot ko jimpul khar ko jong pi ublender ringkat lam bapi baro ri sumar ba yala dia wat digilat kelengti te shem ya kadika video kum ka tak introduction ke jonga bat nganget scam banami sekhamat ngin sei kenduk biang hakani ka episode ka bansawan te kuble shubun kuble sia charngu uble ndon kat lang bapi uble dari sumar langi baro bat ngin sei kenduk biang haka episode kebaar kuble shubun